ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. General Secretary ke KSU ba Donald V Kaba hakakhat santrik ubnai nailor arajar arpuai ulaong balada Biang ka Jinghikai ki khana school ka Spah Longbriew man breu ru kan long ka Tlot uba Donald ulakren ye kani habakli ye ka jinge jong ki Jinghikai hagani ka jilla ki bahaban pelong ye ka Jinghikai ban dawa ye ka tulop jongki ulaong ba amtang kerukam hikai hanrai ka sorkar kadai ban penbha ye ki yeng school kamtam ha ka jaka nong kendong ha ka baki yeng school kilong ki bajot rathai ka sorkar kadai ban address bha ini problems kamtam jing Jinghikai ban umde tang Jinghikai riwat ka infrastructure jing school ru sono kendong maringi school sono kendong bateng teng taka tunum ka batap ka yeng school ru ka bapei asu slap long su ban long school di katulap jing Jinghikai ru ka walong ka baret adu ka talo man compare bi governments kan tika ngatrai ka ni ka government ko menta ba kadi ban ai special focus ki Jinghikai kamtam ha ka bayde ba salary kamtam ka ban ki funds kan gur kom penwan central funds pen kelan ki sa katulap Jinghikai marba lada ka amdan hi ka education ka Biang gamut ka human resource kan long ka Tlot jong jela